Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Sorkar Pdeng sa sisian Biang kelas ngausan ka jela Meghalaya, badia kiwei ka jela ka thancha te la mingi, kumjuru ya ka jela Uttarakhand, da ka ba aila di ki samla puli bikin yorong hagi college ki ba penya so bat ki skol ba ka Sorkar Pdeng, klem da ya kun ya ka examen Common University Entrance Test, na ka benta usnam arajar arpulai hadu arpusa. Kani ka jing ailat ka Sorkar Pdeng manum pantrai kamnya ka Cuet ha Meghalaya kalawan lingba ka shithi ka balapha sha secretary ka University Grants Commission da PK Singh ubade under secretary ka Sorkar India ha ka khatsan tarik mentau benai leber arhajar arpulai kuman penkan mau menteri rang ba ukandut ki sang maru ulah da pha shithi sha menteri ka tanat puli puthi ka Sorkar Pdeng ha ka baula kerpat dan pelat sa sisian ya ka Meghalaya na ka Cuet namar ki dang dan bun ki jing bambet bambiang ha ka rukam pen khre kham tam namar ba ka jela Meghalaya padang sudat penlong shan ya ka election sha ka yung darbar thau ain ka ba khatwei jong ka jela